nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngan pasiaw ki jingkhuslai ban Ka jingpule na kitab jong u prophet Isaïah, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 8. Ha ka snem ba ïap u syiem Usia, nga la ïohi ïa U Trai ba u shong halor ka khet ba kynjang. Ka templ ka dap smam da ki shympiar jong u. Haneng jong u ki ïeng ki seraphim, uwei uwei u don hynriew tylli ki thapniang, da ki ar tylli u tap ïa la ka khmat, da kiwei pat ar tylli u tap ïa ki kjat, bad da kiwei pat ar tylli u her. Te ki ïa pyrta uwei ïa uwei pat kumne, ki khyrdop ki la kynñiuh haduh nongrim haba uwei u pyrta ïa uwei pat, bad ka tdem kaba dap baroh shi ïing. Hangta nga la ong, sangsot ïa nga, nga la ïap. Naba nga long u briew ba jakhlia ki rmiang shyntur, bad nga shong bad u paid uba jakhlia ki rmiang shyntur. Da ki khmat jong nga nga la ïohi ïa u Syiem, U Trai ki paid. Hangta uwei na ki seraphim u la her sha nga, u bat ha ka kti jong u u rngaw barhem uba la khap da ka nap na ka duwan. U la kynthah da une ïa ka shyntur jong nga bad u la ong, ha khmih, la pyndei da une ïa ki rmiang shyntur jong phi. Bakhuid, bakhuid, bakhuid u long U Trai ki paid. Baroh shi pyrthei ka dap da ka burom jong u. Te nga la ïohsngew ïa ka sur U Trai kaba ong, ïano ngan phah? Mano ban rah khubor na ka bynta jong ngi? Kumta nga la jubab, nga don ma nga, to phah ïa nga. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 10, ka dkhot 24 haduh 33. U synran um long kham khraw ïa u nonghikai jong u, u shakri um long kham khraw ïa u kynrad la jong. U synran u dei ban hun ban kylla long kum u nonghikai jong u, bad u shakri kum u kynrad la jong. Lada ïa u kpa jong ka ïing la khot Belsebul, katno lei lei kin khot ïa kiba ha ïing ha sem jong u. Wat shah pyntieng ha ki briew ïa kaba la set, yn sa pynpaw, ïa kaba la buhrieh, yn sa sei madan. Ïa kiba nga ïathuh ïa phi ha kaba dum, to kren ha kaba shai, bad ïa kaba phi ïohsngew ha ka shkor to ïalap nalor ïing. Wat tieng ïa kito kiba pynïap ïa ka met, hynrei ki bym lah ban pynïap ïa ka mynsiem. Pynban to kham sheptieng ïa U Blei uba lah ban pynjot bad met bad mynsiem ha dujok. Hato kim die ïa ki sim ïing ar tylli shi pisa? Hynrei wat kawei na ki kam noh kjat ha khyndew khlem da mon u Kpa jong phi. Wat ïa ki shñiuh khlieh jong phi baroh la ñiew. Kumta wat khaw eit, kham kor ma phi ban ïa ki sim ïing. Uta uba phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan phla ïa u ha khmat u Kpa jong nga uba ha bneng. Uta pat uban len ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan len ïa u ha khmat u Kpa jong nga uba ha bneng. Ka Gospel jong U Trai.